Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kador jong ka kniang bat ka gas kala Kiew bha hadin ba ka jingsha thombor badang shujia shen kilakta ye ki jaka panmi boarding ha Middle East kenthop ye ka jaka panmi gas bakong san jong ka Qatar. Kador jong ka gas kala Kiew Kumba 8% ha ki yo ye diethit ha UK bat Europe ha ka jing khayi ha ka basdang shwa ban Hiar khendiat. Kador jong ka gas ha Europe kalong palat arsha shwa ban sedang ka Thma happening ka US bat ka Israel Persya ya ka Iran. Ka pniang ru ka Kiew bha ha ka ba ka pniang brand kala Kiew da 10% sya ka shi spa khat khandai dollar shi barrel kata kamud khat wei hajar khandai pusau tingka ha ka step jong ka sni pale shwa bakan her sya ka shi spa khat sau dollar kata kamud shipho hajar ru spa arpu pratingka. Kador jong ka gas ha UK menta ka Kiew Kumba 8% na ka shi spa 100% pence shi term shadu shi spa prapulai pence kumta ka jing Kiew kalong hadin ba ka jaka penmi gas jong ka Iran ha South Pars ka wei na ki jaka penmi gas na ka Maryang ka ba he tam ha ka perthei kala sha ther bom ha ka janmet jong ka si balang ka Iran kala siu kaliang da ka ba ther bom ya ka jaka shalan pniang ka ba he ha Qatar kabala wanra ya ka jing julor ka bajur kabala penmi ya ka jing snaukia halor ka jing penbiang boarding ha ka perthai kite ki jing hiar Thma haras kilong hadin balami ki khubor ba ka Israel kala thombor ya ka jakati dobilat jong ka Iran ka badon ha South Pars gas field ka khubor ka badang shen kala pen ki win ye ki mar ki mata baladep bu lupa namar ki nong thapisa kila nang kham snaukia ya ka jing kta ya ka yo ka kot ka balami na ka jing ele Thma ha Japan ka nickel share index ka hiar lai 0.7% bat ha London ka Financial Times Stock Exchange shi spa index ka hiar shi 0.3% ha ka step jong ka si pale u Matthew Favas ubade editor jong ki marbam ha ka kot khubor The Economist ulai thu ba ha ka program ka bamanta ka sngi jong ka BBC baka jing ki odor jong ka gas kalong ka bakraw bha kani ka dei namar ka jing sha thombor jong ka jaka bu gas ha Qatar hinre ka jing kermen kan long ba ons dang biang hapo kita yo hinre ka jing sha thombor menta ka tu kat ni ki nam ding ki la persang ban ther bom sha ka ni ka jaka uwei na ki ula siat bet kapan pau shai ba kani kamla banja kani kala banne de ki banai bat kini ki jaka ki ai ya ka benta ka basan benta jong ka jing pen biang ya ka pniang bajliu ha ka perthei de na ka ta ka daw ba ka yo ka hat ka le ha ka rukom ka ba ka long menta ka bu dor ha ka jing pen thut ka bane slim henry ulo ong ba ki dor ki dang jingai bha na ki jing ki dor balayo i hadien ka jingwan hiar ka Thma jong ka Russia ya ka Ukraine kisipai jong ka Iran kila maham ba kinshim ya ka jing shim khia ka bating e kum ka jing penrem ya ka jing sha thombor ha ki jaka penmi boarding jong ka kumbala maham menchwa lada ka pniang ka boarding ka gas bat ki jing tei ha ka liang ka yok kot jong ka ri jongi ki sha thombor ha ki nong persha ka kenhun America Zionist nalor ka jing hiar Thma persha ka bakhlan ngin sepen shitom ya ki tenrai jong kata ka jing sha thombor rukumju laong ka tanat shipai ha ka karwo balapan mi da ka course ni perkhat ba ka jing ther bom ya ki jing tei jong ka pniang ka boarding bat ka gas jong ki ri bami kalong ka badai hok bangin sa siu keliang da ka bating e ka Qatar ka pentre kamru ya ki jakati gas ka ba ka khot ka not dum ka ras ka de ka wei na ki jaka ka balabu kerteng da ka Iran kum ka thong bala ban thombor hadin ka jingsha thombor ha ka jaka ti gas ha South Pars tang hadin ka por henriu baje ha ka sngi balang ka tanat kampo yeng jong ka Qatar ka laong baha ka basdang kalala bante lakam ye ka jing pulu ha ras lafan ha ka ba shum ladon kanu ka jing mensaw